ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ baro artilige jimpule mendakasni ka kado hangi shakawi kapang kalong u person jomu Christ pat kam karpang ya ka kerteng jomu Christ ngios ngo shapanga jinkoi jinkia jomu wei ubriu badako daka bor jong ka kerteng jomu Christ but u Petrus bakuit hiula om de na marba ka jinkui jongi ne ka jingri bele jongi ba uni ubriu la koi Henry na marba ulang ngeit ha ka kerteng jomu Jesus Christ ha ka kerteng jomu bad ka jingeit ha ka kerteng jomu Jesus uta ubriu badako uleyo bor bad nangdang yusnoru ha ka gospel u Jesus hi ong ha ka kerteng jomu de banyala ya ka kubor baba ha ka kerteng jomu de banyala ya ka jingkala ka bamod ta ka bamod ka jingim jongi ka kala ka jingim jongi ka yo bor omde namar ka ho ka sot jongi Henry namar ka ho ka sot ka jingkoi bat ka bor ka itian ka ba wan na u Jisu hangi habangi kot kerpat ya ka kerteng jongu Jisu habangi ngei ha u Jisu habangi pediang ya u Jisu kai ka badang jia ha ka jingim jongi ka bor u bele ka wan hiar hangi namar lemba ka jingkongu u Jisu lemba ka jimpediang ya ka mon bat ka saindur ka jongu blai uppa u Jisu ulawanra jingkarla ha ka perte bad ula pinyatlilang ya baru ki jingi kai jongi nangyatulupa ka ba krencha pang jongu bad ula kindi buram ya ka jingkwa jongu blai bat ka mon jongu blai lemba ka jingim jongu minta ngila bandong habangi kot ya ka kerteng jongu Jisu kumno ngindio bor namar ka kerteng jongu Jisu kalong ka jingko men jongu blai upa ka kerteng jongu Jisu ka kalalong ka bor ba mayan jongu blai upa naga benda jongi ki ba kot kerpa dia u bad habangi kot kerpa dia utrai omde namar ba nginang ban kot iawu ya ka kerteng jongu nginang yo bor Henry namar ba ka kerteng jongu Jisu kalang ka kerteng jong ka beneng bad kabangi ong habangi kot ya u Jisu bangi kot kerpa dia u Jisu ban yarap yang ha kano ka benda omde namar ba ngilong ki bru ba kuit bad ba hok nginang yo bor Henry u ble u ba ji dia u Jisu haka bor jongu ulongo bakui ulongo badon bor ban nginio lut ya ka bor nginang yo lut ya ka jinga nginang yo lut ya ka jingkoit baraka way na u Jisu haka jingim negataka daw ko himmen ko para ngimte ben artatin kindi yaturu shapang ka jinglong jongu Jisu ka jinglong jongu Jisu kalong ba ulongo blay don bon gi bru minda ki hikai kindri yang halor kane kapang don bon ki beriu ki persyang ban pinduna ya kane ka bor jongu Jisu don bon ki beriu ki persyang ban pinduna ya ka kerteng ya ka bor bat ka jinga jong ka kerteng jongu Jisu don bon ki beriu ki pin kenya u Jisu ko menongya tulupa Henry u Jisu ulong u nongya tulupa baro jongi ulong udong ya tulupa u badon burom ulong u blay badon burom ulong u lindo badon burom namar ka jinkinia ka ba ulakinia namar ka jinkongu jongu namar ka jingelap jongu ten hrengim de ben sakot da ka ba ong u Jisu ulong udong ya tulupa Henry u Jisu ulong u blay ulong u kono blay but kane ka de ban long ka jinge habangi ong Jisu habangi duai ha u Jisu habangi mane ya u Jisu ngide ben sautu ba ulong u blay shisha nagataka daw endala ka ya u Jisu ha Bethlehem laingut kis ki wan kila lekum no kila mane ya u Jisu lada omde u blay kumno kin mane ya u Jisu namar ngi bahro ngitip ngide ban mane tang ya u blay Bat kila mane ya u Jisu kelam batai mano te mano bala batai yaki de ka bor jong ka beneng ka bor jong oblay bor jong men siem bakoi kala perlong yaki ban mane habangi mane ya u Jisu ni mane ya u blay namaru Jisu la ong mga badupang ilong ka way ni along ka way
bad yaki kam kaba upa ulapa yang abalengale kaba mod kadon ke jingyasrim bad ka jing nia jan ujisu bad upa man ka kelip mat de naga daga daw ko himmen ko para ublay ula penmi pat iawu met bad men siem bading yosno ujisu ula kot ia ki apostol ban kata iawu badula peni ia ki apostol ia ka medjongu badu ong ngamdes nayap henreng ngalong uble ngalong ubriu bad ngadon gado ngadon gashing bad ngalaban bamrangad batpi ke jingmi pa jongu jisu kris kalong ke jimpura jongka jingi kai bad ka saindur ka jongo blai bangindup la ban shania telit lanyawu ngindup la ban yo iyawu kumba ki apostol kila yo iyawu kane kalong ka jinglong jongo jisu bad ha kane ka jinglong jongo jisu ngide ban im bad ngih aban ngetru ya kane ka jinglong ba shisha jongo jisu ba ulong ukono blai badu blai wala pen mi pat iawu ban kindiu burom yangi baro nang dau jisu ongru kitu kiba shashkoriawu tang kitu kiba shashkoriawu kilaban yopidiang ya kabor kitu kibam shashkor kimdon satya ya ka jinga e ka jingkarku te kaba ban perlong yawu jisu blai jangi ban yo ya ka buram jongo jisu ban yo ya ka jinga e ha ka kerteng jongo jisu ngidon kam ban shashkor yawu ka jimbam shashkor kalonga jimma kalonga jinkentai ko himen ko para ha ka negi ukrish bakuit ni duai naga binda kane ka jinga e bangindup ngindup shashkor bangindup pidiang yau bad nginum long ki kun bakentai yawu ha naga binda kano ka daw jong kane ka parteng jisu ba it karku kardo yangi pensle yangi kintiu buram yangi namar ngi ngeit khame bar ngi kot karpad ya ka kerteng jome man ka kelip mat namar melong ukun ublai en ya ro ya utrai jisu Christ